Shah shkor bha ïa kine ki symbai ba kordor ban bet ha kane ka por, khnang ba kan long ka jingkyrkhu ïa ka ïing ka sem ka jong phi kaba phi la tei ha kane ka sngi. Bad kumjuh ruh ïa phi lang baroh kiba don ha kane ka por, ka bynta kaba nga kwah ha kane ka por ban ïasyllok, ka subject kaba nga ai ka long da kumno ngin tei ïa ka ïing ban long ka burom ïa U Trai. Ngin tei ïa ka ïing ban long ka burom ïa U Trai. Kaba nyngkong eh ngin pule na ki Proverb ka lynnong kaba 24, ka dkhot kaba 3, ka ktien ka jong U Blei ka ong, da ka jingstad ba tei ïa ka ïing, bad da ka jingshemphang ba pynskhem ïa ka, bad da ka jingtip ba pyndap ïa ki kamra, da ka spah ba kordor bad ba sngewbha baroh. Kata ka long ka bynta kaba nyngkong ha ka jingïadei ïa phi baroh arngut. Mynta nga kwah ban pynkynmaw ban tei ïa ka ïing kaban long ka burom ïa U Trai. Kynmaw bha, nyngkong ngi dei ban ïoh ïa ka jingstad. Ka jingstad ba ka ktien jong U Blei ka kren hangne ka thew ïa ka wisdom. Kam dei ïa ka intellect, kam dei ïa ka jinglong intelligent, kam dei ka jingong brilliant, kam dei ka jingong clever, hynrei ka dei ka wisdom. Amen. Haba ong wisdom, kaba mut kano kano kaba ngi leh, ngi leh ryngkat bad ka jingsngewthuh, ryngkat bad ka jingshai, ban ithuh ïa kaba bha bad ïa kaba sniew, bad haba ngi la ithuh ngi kiar ïa kaba sniew, ngi leh ïa kaba bha. Amen. Kata ka dei ka wisdom, ka jingnang ban peit thuh ïa kaba sniew bad ïa kaba bha. Ha ka pyrthei kaba ngi im, ngi ïohi lut bad ba sniew bad ba bha. Te hynrei nga kwah ban ong ïa phi, dei tang kita kiba ïoh ïa kane ka jingstad kin jied bad kin kdup ïa kaba dei ban kdup, kin kyntait ïa kaba dei ban kyntait. Te hynrei balei bun ki briew kiba la wan sha ka ïing ka jong U Trai ki dang jia kiei kiei? Jia ka jingsngewsih, long pynban ka jinglehraiñ, ka dei ba kim don ka jingstad. Dei na kane ka daw nga kwah ban ong, ong ka ktien jong U Blei, da ka jingstad ba la tei ïa ka ïing, bad da ka jingshemphang la pynskhem ïa ka. Amen. Bun ki briew kim sngewthuh ïa ka jingkordor jong ka jingstad bad ka jingshemphang. Barabor phin lap ka ktien jong U Blei, lada phin pule haba la kren ïa ka jingstad, ka jingshemphang ka bud. Haba kren ïa ka jingshemphang, ka jingstad ka bud. Kine baroh ar ki long kum shi kurim hi mo, leit lang ïaid ryngkat. Dei na kata ka daw ka jingstad bad ka jingshemphang ka dei barabor ban don hapdeng jong ngi. Ngan ai nuksa ïa phi ka ktien ka jong U Blei kaba ngi la pule bha bad ngi la tip bha ïa kito ki 10 ngut ki theisotti. Kine ki 10 ngut ki theisotti ki dei ki la pynkhreh bha, ki dei ki briew kiba nga lah ban ong ki briew kiba don burom, ki briew kiba mynta phi peit ïa i Bah Ribok Skhem bad i Kong Sinosha Thabah. Baroh arngut ki la ong ngi dang ïa long sotti bad ki ïa ha khmat jong U Blei kum ki sotti mynta. Te nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka por kaba mynta ka ktien jong U Blei haba ka kren ïa kine ki 10 ngut ki theisotti, ka pynkynmaw ba san ngut na pdeng jong ki wat la ki sotti ruh ki dei kiba bieit. Hynrei san ngut pat ki dei kiba stad. Kaei ka jingïapher kiba bieit bad kiba stad? Kiba stad ki nang ban sngewthuh ban pynkhreh ïa ka khunphi, ïa ka umphniang ka khunphi nga mut ban ong. Ki nang ban pynkhreh ïa ka umphniang. Te hynrei kine ki san ngut la ñiew ïa ki kiba bieit namar ba kim nang ban pynkhreh ïa ka umphniang. Te nga kwah ban ong ïa phi ba phi phin long kiba stad bad ka ïing ka sem kaba don burom, phi donkam ban shemphang ba phi donkam ka umphniang. Amen. donkam ïa ka umphniang. Haba kren ïa ka umphniang, ka thew ïa u Mynsiem jong U Trai. Ka thew ïa U Blei uba ngi shakri. Amen. Ngi donkam ïa U Blei. Dei hangta yn tip ba phi long kiba stad. Don shibun bah ki briew ki klet ïa U Blei namar ba ki sngew lah. Kam pher namar ka tulop ngi don 50,000 man u bnai, namar ngi ïoh 30,000 man u bnai, namar ngi kamai 1 lak shi bnai, ka business jong ngi ka ïaid bha. Ym donkam Blei shuh, ym donkam la jingïaseng shuh, ym donkam duwai shuh, ym donkam pule Baibl shuh, namar ngi la biang. Ka kyrdan ka la biang. Nga kwah ban ong kum kita ki briew kin long kum kine ki theisotti kiba bieit, ki bym donkam ïa U Blei. Kan sa wan ka por kin sa lehraiñ, kan sa wan ka por kin sa kynduh jingeh. Bad lada ki pan kylliang ruh yn ym don ba ai, namar la dier ka por. Nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka por, to ngin long kiba stad, khnang ba ngin long kiba pyndon burom ïa U Trai. Bad ka ktien jong U Blei lada phin pule na ka Salm kaba 127, ka kren shai ba lada U Trai um tei ïa ka ïing, ki minot lane kiba tei ïa ka. Amen. Dei hangne kiba stad ki tip ba ki donkam ïa U Trai, ki donkam ïa U Blei. Namar ka jingminot jong phi, mynta phi la wan shitom hangne, phi la pynlut ïa ka por, phi la phong da ki suit kiba rem dor, phi la wan hangne ryngkat bad ka jingsiewspah jong phi. Te hynrei nga kwah ban ong ïa phi, lada khlem U Blei long lehnohei. Amen. Dei hangne ngi donkam ban kynmaw ba U Blei u dei ban long nyngkong, u dei ban long u khlieh, u dei ban long U Trai jong ka ïing ka sem. Phi baroh arngut nga kwah ban kren da kaba shai, phi dei ban kynmaw ba U Trai u dei ban long u khlieh. Amen. U Trai u dei ban long u khlieh. Bad haba phi la nang ban buh ïa U Trai ha khmat, phi la nang ban buh ïa U Blei ha khmat, phin long ka longïing ka longsem kaba pyndon burom ïa U Trai bad yn ïohi ïa phi kum kiba stad. Kata ka long kaba donkam bad kaba ngi dei ban kynmaw. Ka ktien jong U Blei na kane ka gospel jong Mathaios hi ka lynnong kaba 7, ka dkhot kaba 22, hangto ruh phi kynmaw ba ka ktien jong U Blei ka ong, te mano mano baroh uba sngew ïa kine ki ktien jong nga bad uba leh ïa ki, ngan tharai ïa u kum u briew ba stad uba la tei ïa ka ïing jong u halor u mawsiang. Phi, lada phi buh ïa U Blei ha khmat, phi buh ïa U Blei nyngkong, kan pynlong ïa phi ba phin ïeit ban sumar ïa ki hukum jong u. Amen. Ka jingkren jong nga hangne mynta kan long tang khyndiat minit bad phi lah ban klet noh. Hynrei ka Baibl, ka ktien ka jong U Blei, ka dei ban don ha syndah jong phi, pule ïa ka. Phi ki samla ki la ai ïa phi ka Baibl, kam dei ba phin shu buh ha almari. Phi ïohsngew, kam dei ba phi phin shu buh ha almari. Pule ïa ka. Bad kam dei ban long tang ka jingtip, buh ha ka dohnud, pyntreikam. Amen. Don bun kiba pule Baibl tang ban ïoh kren pulpit. Don bun kiba pule Baibl tang ban ïoh subject ban kren. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi, ka jingtip khlem ka jingleh kam myntoi. Donkam ban pule, buh ha ka dohnud, pyntreikam. Bad hangta ka ktien ka jong U Blei ka ong, ïa uta, ïa uno uno uba sngew bad uba leh, yn tharai ïa u u briew uba stad. Amen. Bad nga kwah ban ong, haba ong la tharai ïa u ba tei ïa ka ïing halor mawsiang. Hangne ka ïing la ka long ha kane ka Testament Barim bad ha kane ka Testament Bathymmai, phi dei ban sngewthuh. Ka ïing hangne kam thew ïa ka building kaba ngi tei. Lehse i Bah Ribox Khem i nang bha ban tei building, dei ban shna ïing. Namar ba phi lehse phi la nang bha ban shna ïing, ban leit trei, phi ki mistri phi nang bha ban plan, ban shna paia. Hynrei hangne ka ktien ka jong U Blei kam kren ïa kane ka building kaba ngi tei. Ha ka ktien nongwei hangne phi lah ban sngewthuh bha lada phin pule ktien Greek, phin pule ktien Hebrew, ka thew ïa kata kaba ki ong ka household, lane ka family. Amen. Kata ka dei ka jingmut tei ïa ka ïing, tei ïa ka family, tei ïa ka household. Ka mut phi mynta phi tei ha U Trai ïa ka family ka jong phi. Kam kut tang mynta ka sngi 14 tarik ba phi pyndon burom ïa U Trai, hynrei lashai ruh, la shi sngi ruh, shi bnai, shi snem, kumta ter ter haduh ban da kut. Amen. Pyndon burom ïa U Trai, pynlong ïa U Trai u khlieh ha ka ïing ka sem ka jong phi. Bad ka bynta kaba bud kaba nga kwah ban ong ban tei ïa ka ïing, da kumno ngin tei ban long ka burom ïa U Trai. Ka ktien ka jong U Blei ka kren shai, lada phim pule, ka buh ha ngi u shynrang bad ha phi ki kynthei, ka buh kata ka jingkitkhlieh bad kata ka responsibility ba ngi dei ban leh. Ka kamram la buh ïa ngi ba ngi dei ban leh. Lada phin pule na ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Ephesus ka lynnong kaba 5, phin lap hangto ka ktien ka jong U Blei ka kren shai shaphang ka kamram jong ka kynthei bad ka kamram jong u shynrang. Bad ka ktien jong U Blei lada phin pule na kane ka bynta 5 lynnong Ephesus 22 dkhot, ong ka kynthei to pynkohnguh ïa lade ha u tnga jong phi. Sngap ngan pule, ka ong to pynkohnguh ïa lade ha ki tnga la ki jong hi kumba ha U Trai. Kaba bud sa ïa u shynrang, ka dkhot kaba 28 ngan shim, ka ong phi ki shynrang, ïeit ïa ki tnga jong phi kumba ïa ki met jong phi hi. Jar uba ïeit ïa la ka jong ka tnga u ïeit ïa lade hi. Kane ka long kaba U Blei u la buh beit ïa ngi. Bad hangne haba ngi pule ka ktien ka jong U Blei, nga kwah ban kren shai ïa phi ba U Blei u khlem buh kyrdan ïa ngi, hynrei u buh ka kamram ha ngi ba ngin shim ka jingkitkhlieh ba ngi dei ban leh. Amen. Amen. Don bun bah da kaba ong kumne ïa ka kynthei pynkohnguh ha u shynrang, ngi mut ban ong pynpoh, kam dei pynpoh. Haba ong pynkohnguh kam mut pynpoh. Te hynrei ka jingpynkohnguh ka dei ka respect. Amen. Ka dei ka jingburom. Bad u shynrang ruh haba u ïeit ïa ka kynthei, u dei ban sngewthuh kane ruh ka dei ka respect, ka wan ha kajuh. Ba lada pynkut, lada phi ïeit ruh, ka thew ïa ka jingaiti. Lada phi pynkohnguh ruh ka thew ïa ka jingaiti. Pynkut, lada ngi ai in conclusion ïa ka jingmut jong kane ka bynta. U shynrang bad ka kynthei ki dei ban shim ïa kane ka kamram ban burom iwei ïa iwei pat. Amen. Amen. Ka ktien ka jong U Blei ka ai nuksa lada phin pule na kane ka bynta kaba nga la pule naduh dkhot ba 22 haduh kane ka dkhot kaba 33. Ka kren bha ïa ka jingthew jong kane ka jingïeit, ka dei kata ka jingïeit aiti kumba U Khrist u aiti na ka bynta ka balang. Amen. Kam pher jia katba jia, ïakynduh jingeh, ïakynduh jingïaleh, kynduh jingpang, ïakynduh jingshitom, hynrei ka jingïeit ka ïai kyrsoi. Amen, baribo. Ïeit haduh ban da kut, haduh ban da khlad. Bad kumjuh ruh i Synosha i dei ban ïai burom ïa la u jong u kurim haduh ban da kut. Amen. Kata ka long ban ïeit ïa ka jingdon burom ha ka ïing ka sem ka jong phi. Don shibun bah kiba nga kwah ban ïasyllok, hynrei ka por kam shah. Ngi hap ban siewspah ïa ka por. Te hynrei kine ki ar tylli ki bynta kiba nga la buh ha khmat jong phi, nga ngeit skhem kan pynlong ïa phi kum ka ïing ka sem kaba don burom bad ka ïing ka sem ban ai burom ïa U Trai. U Trai un da kyrkhu ïa phi. Phin don kane ka jingshai, kane ka jingsngewthuh. Phin don kane ka jingkwah bad ka jingsliang ban pyndon burom ïa U Trai.